kalong ka ba itamula haduk kata-kata ban pek ya ka jinong jingman jo ka san perthai ha ka jala ka jong ka sarkar ka bade ban plut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pat ba nong shong shnong ka pinbon kam ha ka ban penkre ya ka election ka ban no hadu usnem arajar ar kopra u chief minister u bade ban don ha ka jakat trikam jong u bonsi ula bon kam ban lech ki constituency ki ba pher ban pin ki strong yala ki jong ki kertong ki ba ki la pen kre nam ta usnem arhajar arkokra kom ka party ni la pershang ban yi kendo bon si ni chief minister ringil haban shu aino e ki jingtho ki jing ha ki ti jing ki nong trei ki ba don ha chief minister office kani ka pen iya ka jing du khamen sim ba ka jing shapting ka ba crown jong ka sarkar kham tam ye ka voice of the people party kita semua tu syai bawa pajak mentah ulah peni lupa ya ke jingkang namta jongki bagian haban mi o naga jaga ke bagi don mentah habaki le chu pajak kita le chu ban penshit ban kenshot ban keno lai project lai rukom ya ke voice of the people party ngelio ya ke jingtip habaki le kita penshoy pajak baka voice of the people party kadai kaseng sain perthai jongki krista voice of the people party kala jupan shai bonsin ye kani ka benta bat kai ki bangi don ban kli ha kani ka por kalo ye kita ki party ki basinsha bat ki bapen kre ye kata ka election lamaki ki don kam ne empat ye ka jingkashan jongki pai rumi krista ka voice of the people party ka lechu pai ba ban pinitli ban penduk ya ke jing snow niam ke jing snow balang ke jing snow dong ke jing snow tai dari kiki ban penshit ban penpat ban penpra ya ke jimut ke jing perkhat jong pat ba ban bahagi le ki constituency kam dei namar baki tmu ban kintiu ya kita ki constituency regal dei tang ke jing ban lum ban lang yu pat ba ban penthami ban peni ba mangau chief minister ngala ban le ya gano ladang amon bala da pikloi ban don hasendak jong voice of the people party namar kata ka kintu yi ki pajba ba kim dei ban priang yi ki pakum kini ki nia ki ba penpat penpra yi ka jat benri nagamta ka jimentoi jungnu bat nagamta ban penshong shuki yenoi khublei shuku